discuss. Ka Jylla kan Pynlong ya ka kabinet retreat ka ba Arsngi Sohra ka Shipho bat khatwai Tarik u Kyllalyngkot Arhajar Arpusan bat onisya menta do menteri rang ba ka Jylla ukang rat sangma lembat kiwei. Kani ka retreat ketemu ban ai ya ka rinsan na ka benta kitanat bapher jong ka sorkar ban wanra ya ki program bat ki jing pentrikam ban penduna ya ka jingai bat ban wat ya ki lat ban ya trilang khnang ban la ban pen urlong ya ki jing temu bakongsan. Chief Secretary ba Donald P. Walang ula pentikna ba ka jingyalang jong ka kanhon menteri kan sedang ha ka khat arbaji nop Arsngi ha ka Shipho Tarik mentau benai bot sa ka retreat ha ka ba kitanat ba pher kin wanra ya lagi jing temu na ka benta usnam Arhajar Arpusan bot pat sa ka jingekran lembat ki dekhot jong ka self help group bat ka jinglet jurip ya ki jaka ha ka than nong kendong. Retreat in which all the departments will sit together with the members of the cabinet and give a presentation on the way forward for 2025. What are the plans, what are the schemes, what are the objectives that the departments want to meet for the year 2025. Ka kijing persang ban pelat im ya